Halo pelok perjor kublebi episode na po kini ke YouTube channel ke jonga tam tak singi ni kren khendia de habai de kumno ban sumar yala de hayeng kham tam e habai de bat kini ki por badan ne uknyang jingpang ma hoi pelok perjor balenga kren kini ka topics namar ba ni shibun ba ki khna samla ki basa hapo city le ne hapo sor wat no kandong ru kumju long tang shu pang khendiet ki jingpang mariang ma kum ki jingpang ki boyong kli lene ngala banong ki jingpang suk po lene jerho emo tang kini ki jingpang ki ba khnit ru pran ki lalej mare shapo pharmacy store lene drug stores lene shaki doctor ban shim dawai hoi perlok ka biang palat ba shim dawai henry 50 pat ke ka jingkta haba 15 million ban shim dawai tang yi jingpang iba malumala ngani thu hok ipi lada 15 million ban di dawai kum ne ka met ka phat ka jong phi kan satlat la ne ka immunity system ka jong phi kan salong tlat ta habadan kum kini ki jingpang kum ni khnyang coronavirus ne ka body ka jong phi kam strong enough ban resist ya uni ujai jingpang ta ka daw ki ka ba ngakwa ban kren ki video long pide ban nang hi ban sumar dal de yal de ngani thu phi kum ba santli e ki jing sumar ki ba phi la pan le hayeng hoi ngam tip katrekam nem na kabanta ki riu tamen le ki riu rang ba ringa sothu shai namar kat kum ki jinglap la jong kat kum ki jing experience la jong pa katrekam yeng ki khna samla te prolok pajor haba philishim dawai gumta ni ki doctor man ka por mdei tang ba phiplut kai ki pisa ki jong pi mdei kum banga ong e phi kakta ye ka met ka phat ki jong phi kum ba phitip ki dawai i lashna de ki drugs e mo ba ta kju ka poru ki brio ki ba shim drugs ki shaj addicts you drugs ta phiru la de million ban shim dawai pin salong addict yo dawai la ne ka met ka phat ki jong phi kan sa ong ye phi man ka por ba phi de ban shim dawai te perlu perjalanan tangi ni poe ka ban kong ni hoi dan ting long apaka mariang ka long kumni chpang ka create chpang ka jam chpang ka slap chpang ka shit si ni bala pelong no yini bangin yo king bayong kli ha la ni ngala banok tin english headache te habaka long ni bu something jong ni ki ba le mare wot chi doctor rek ek mon kwa banong pilong ha na du mata si marsen yo so pa piso long kumni pilong tai tha kamen ma baro shin yeng da pikta pat ka shit te ke ka pa pide ban le long pide ban shat ye ko hadu bada thanam ba andala dep thanam ta go sa bu ga kanu ka container la ni nui che ka long pelon rum tu sa shim pat sa ko wi ka towel la ni nui jan ru ban tap ye kli chong phi pat sa ring ye ka tu ka vapor jong ka tu ka la ni ngala panong ka jin hao jong ka tu ring kum ba hadu san minute e de dem nang ta shim ye ka Vicks leni ka menthol ma phila ban yo dukan kumba khatsan le arpholing kai sata pat khandiat hasilang ban hakmon chopi dala tep angta salit ajaka thia sakum nap kumba arne lightly ki blanket sathia ai bak sep chopi kan mi shaba pop dala mi ka sep shaba hinyo soba kata ka jing king byong kli leni kata ka edit leni kata ka jing kishit jompiru kanjana ngejanga mar ba nai tingal le kini ta ka daw nanon ban batai pi mentang ne poi hakaba ban pi don ting abangi kumbam iki jingbam ki balok sa kum ki so ken ba per le ni kumbam ki do snia tingi long su ko de ne loose motion ta ba ka long ni ke ka pi de ban le ka ban kong ne pon na pring jo pi ki patep tha long pi shai shim yo so jo kle thang bat ko ba kloi ban i shini la di melu khandet pishale umta sadi pat hot kini ki yarap hakawai ka liang pan ka banga shale ka longa shimbi kwai khandet usla tum po baro islawe ya kamlu ko ba khandet bat ya kasing nakta lang haju nakta tang kumba arsin ni bat demang ta kata ka jing su ko kala jano temantang ni po ka bala pi don ting apa pi mare le ni apa pi ya kum shing le chini sinong kandong ba sentuit kumni long ting ni kum ur le ni kum kalanna badru yiki ba shale kai football le mo dan ting yu ta ka kita jong ka sian no ne ka at no iba ki tu ki doksa akini ki join jong ki chien ki long at le ki long sian no banong
penjenjar no ini ban yai ban yang kapang adu kata mo amde ba kedia aksi menri di itu ki untuk sa kilong lang kum no ta ka dau ki pang ba ba yai ba yang ta ba long kum ni section de ban pengklu je ko dala klui ba to ko sekle lang mat kum lu dan ta section mi kunu kunu kejanjat sa pada mong to bat setap itu jika ba pang le ko ba san minute e de mata shishim mi ko pin sa sakalan le ni stliap ha jai ko ba san minute de mata shishim mi ka bandage le ni ko ka janjat satte anto but sa res ko ba sa le ni san kam tai mo ka biang palat la da phile ke ni mien le ni shwa ban thia le de mata sa thia le phiki le sha step pat ka tu jing pang ka jong pi ka cha mun chwa ra sa hostel ni shai le ka football man ka por but ni shai yen rot le ni shai up gitu ki doksa akini ki kapshi man kapor tengi shaile kumni tamantang ni poi so kabasa pi don ting aba ni sha ot akitari le ni sha ot akinar le ni sha dung kumur ma langki ni sadak anda kala kamba le ni la no aktin english ka scars ma te le te pi wa ban panjari kini ki scars mars sedang hi ban bhag to ka jaka mamong shim lu shin ra im leni kishnai ka bala dem dong tu powder ru kalang hi la da pio yu powder pa de original mo leni ala ba no la pio yu sharmit la ka dong te sa teliat leni de powder sa kle ba yum pniang ba sa ta pai tu jaka pi ba kituki scar ni kituki dakin sancha no la da pile man ka por kista yo ar ne la si but kunjuro ko ba pite pushin ra ram ha pantun ha hi sni ki jong pi le ni ban ya ka digestive system no kur kom taliat bam hema te bun ki bru ki ba shat yu to shin ra em ka jor ka jong ki ha ki shat jing tai ba ka ju ko por kum ba pi ya ni ka dor long ngai ba himmen ni le yong pun ta man pun pai ki sni khamat e na ro ya de ngatrai te plok ka jor pi la ban persang bat menta la ka jing kli ka wana pi long nan yo ne yu niu shin ra u ba pha pi la ban ko le na na mar ni don shipun ba shin ra ba em ru to i poda ru to i te pi la ban ko an sai pi mentang ni pois ka ba khadu e ka de ka ba ngasutna de hadu kata ka de ka exercise hawa habanga ong exercise kum ya baro ki jet games kum ki cricket football basketball leni ki running dang dam no ta ki e yoga meditation leni kinu ru ki kanja jigle ka ki ba panki ya ka met ka phat ka jong phi mo plok pa jor tel de kwa ban long ki brio ki ba don ni ka ta ka met ka phat ka ba shat ka ba klang nang ne shakmat ru kum ju long baro shir tai phi de ban pan million ban le exercise oi da dot ka me ban le man ka ski hendre ha kashta yo le kum no Lycian lene Southsian but menta pi ong ba pi bot kam ha be de bat jing puli puti ki kam ki jam ki jong phil ni kinu ki ba permanent ni pi mo long ki parlok e bat kum ta ter to so thu sha ki singi ka dan har sa kan ta but pin exercise tang kum ba sitting kan ta te parlok pajari ka video ko ba mata si tang kum ni le pi sutanat so ba ban share lang ki video ki parlok ki jong pi ki dai yang sem ki jong pi le pi sutanat pat ki shong pi leni phila ban ai ki jing so thu leni ki jing champang ki jong pi hapo comments mo but nga so thu shai ba bon apring jong pi ki balale ki ki sampli ki ba ngai kai but na kwaru ban yosgo ba ka e ka jing lap ka jong pi leni ka e ka experience ka jong pi te kumbanga ong pi session kani ka video kan de na banta ki to ki khana ki basa apo city leni apo short bum tib e kani ba ka ju ko paru banta ki ni ki khana ki barang stang ban he mo lis kam ba bon pring joki kimte te plok pa jor video ko muta sin ta kum ni kublish bon in second pan hakawe por life man arsin sa ihang